Kajingki juga kelam COVID-19 kelakta hadu katai keperthai barwadi kari India ru barkibri kebla syakta nagani kelam kila poi chapalan langut. Kumbat cupun kan mau hadin kajingpo jangan ika kelam keleng-keleng ke Sarkar Jala Meghalaya kumbania dai kajing sapriang kan ika kelam haki kelung kena lembar ki samla puli kala penmi ya ke hukum bade ban khangno shipor ki school ki college lembar kiwe de ki jaka puli na duk khanyo terek banai leber. Shushu sekesor karpedeng jongkari India haka arpu south terek banai leber mentakasnem kala penmi hukum sendan daka nationwide lockdown nani kajing khang dam ni barok koi kari baniada na kajing post state uknyang jingpang coronavirus berkumta ki shlam ai jing puli hakari hadu menta ki dangsya khang dam lot. Hawa phai ke Jala Meghalaya kani ke jingsha khangdam ki school lambat baro ki jaka pule kala khata hadu kata ki khna school khampa mile ki class ki bakham chlor walla ga de ke jingdo nong ga bakra ki khna bar ki samla pule na ke jingsha khang ki school bar ki jaka pule hindre ka don ka wei bar ka khubor ka basmotana ki khna bar ki samla pule namar ka jingshim khia jang ka CR project ka beitrai do ba Christopher Rani kani ka project kala penmi ya ka shlam e-learning lani ki electronic learning kabla tip kum ka CR school e-learning kabla sedang na do ka apnyo terek uleber menta ka snem Bukan kompor ini sedang jenis lockdown. Jadi khabar hayeng ki kena school ki kami kepai kelas sedang long linga, sedang saling amu susong hayeng ki selai kena school ki kun ki ki lojong bagi melak suban ai ke punya. Jadi ngiru ki song ne office ni don ka team lojong salang ne very good IT team jungi as a matter of fact. Malaysia as one of the top 100 IT companies in Asia. Tengok akan ikut lagi dan kerana kata ka sub jangka company ini bakal bela. Dia boleh contribute lagi aikla ya society jangka mau untuk Meghalaya lisi kena school kat kai bingila ban kot bor. Dia ngislang kong do aka arpenyo treku March. Ka school beningkong do bakal join pangi kedai MPPS. That was ningkong do ke school buka join. Te hadin ko tu mentang ilaroi saka life likely school but ki college ru. Islam do kelas KG but hadu ki colleges. Ki don do ki dance academy ki bela join ki bela don lupa. Ki don do kum ki kini ki skill development academy ru ki bela don lupa bangi ki coaching center ru ki join lang. Kadang mungkin do ai jing pulih kena khmat but gila ban monitor ki take kum ka classroom and halor kaniru kadai 100% free ban kam ban siru stingka na kiliang ki school na liang ki student kami pa na liang jono ba enroll hapo kani ka CR e-school nomor kani ka free social initiative maka company jungi CR project. Kemudian pak kani ka CR school kamu itu school di balik ka CR school kamu kintan kamu jadi sendiri no. Ya, kintan kamu iban sih. Nakaliang ke school, nakaliang ki kami pa kintan kamu sih. Baru kait ke jinglut siap penyat ya kani nado ke tool free number, nado ke website, nado ke app, nado ki server space bagi kintan kamu. Baru kait ke tu ke jinglut company jungi. hadu menta ki dan hadu life hotli ki school bar art ki college ki blale ekani ka CR school e-learning kani ka CR school kolong kumba take village became step village room ha classroom te tomot phila login student te haba phila login kino hikai kilabo assignment kalau taru kilabo ki video tutorial nomor ta khna kila hikai ki blackboard na ki code na kila upload pat kino hikai te ndal ki khna kila ada pet itu kila pet ki assignment kila pendap te kila pan submit ya online ni te gitu kino hikai pat kila ban check itu assignment kila ban correct online ni atau ke platform jungi wat halo ketaru kalau ba ki no hikai kila ban monitor ya baru ka ki khna long ba sna ka file system yang manu khna ba kan no tulis assignment kila pendap kan no tulis assignment kila submit wat halo ketaru ki principal ru kila ban monitor ki no hikai kan no tulis assignment kila pha kan no sin stayo na kan no sin sisngi na kan no sin kila ada correct ki assignment
ke interaction ke ki student bat no hikai ru kadan halor kan ru kadan ka virtual classroom sorry I mean ke virtual staff room Acha. nomor ki school nomor teng ki principal ki kwa ban address ikino hikai te kaba ki kwa ban address ikino hikai ki shu pha be de ka message po ka broadcast system jong ki te ki no hikai ki do bio message ba kadan meeting na sai ka tam che te ki login ka tu te ki principal ki la ban address da ka live video conference ban bar khot ki no hikai ka jo pa te halor kan ru ngila persang ban iLife classroom mo ki kena kalong ban iLife classroom tamba ko problem kalong ba bon ki kena ki dan smartphone bat ki penekam ka phone jong ki kemek pa te haba kum taru ki bon ki kemek pa ro ki frontline workers ki mla bandan hayang beresingi tingi ha ban le ha ka por ka bolong convenient ki kemek pa ro bikin ai ka phone ki nyom download ki assignment balen bikin plan ha ka por ba ki kham sok sok il ki ro kalau kan ni ila don sakoi ka sistem jungi ba kila man le exam online kumbolong ki prometric systems manta kumbigidan ki prometric testing centers de halor kan ni pat ki sulong ba kinahikai kila ai ka assignment ka exam te kolong kasong halor ki pa ba chu penpek ki kena bikin duk tho da ka jing minat kang jok bikin ai ka exam ro bikin evaluate Habakali no ba Christopher Rani bahato ki school bagi kana puli hanong kendong ki lane e man penan kam lang e kani ki e-learning namar ke jingduna ki kor ki bor ki bakat kum gajuk pamenta uba Christopher ulay thu ba kam dan jing e yaki banle e kani ki e-learning namar war haki mobile black and white ru ki laban pentre kam ya kani ka shlem aji kai online hoi ilai labun bong ba sanong kendong ru mo be ngim beling ngim le te ngila thaulat kat bala nomor ba nengkong ru ka network bat ka jingdon jong ki smartphone te hawa ngila shong ngila perkhat te ngile no ni perkhat ba kham dan kam do ya ka jing puli ki khna class 9 class 10 na mata ka embos te hakataru ngila de sna ko ka platform halor ka siar school hi namantai khna sunong kondong ba ngila tie up bat kidon ki katu kan ni ki publisher ki ba ai ki help books bat ki guide books tingila penlong available ikiru online wat lada pidon tang iti mobile bolong black and white with i web mo ba fila ban open i browser te to kumnu ru fila ban download ya katuka help book na ka guide book kataru free of cost tingila ale kat bala long haka bor yung ka IT department jungi kumnu gila ban penpoi kan adu sati ki sorno kondong ru de tang biki at least ken mata ki dukan kot ru ki duk khang hi ru sati sorno kondong ru nong poi kot hi tang bani ti mobile bedan tang da GPRS ru mata dang sladon network ta kladon hi ke 2G ru na GPRS de bon bangla pet ba ki don ki sati sorno kondong ki mobile ki balong black and white dan ni browser wanda katuru ki la ban download and you help books free of cost. Karikasi channel kalakawar khambanya shushu ke jingmen to jo kani ke shlem aji kai barkalek bane kendu bat katu kani ki principal ki lapanan kami kani ke shlem bakini ki principal ki lapan pau ke jingmen to ke bahadu kata hakum kani ke por bakhang ke jakapuli ikong ai wajri principal kamiglaya police public school barkabadai ru ka school ka baningkong e banle yakani ka CR school e-learning ilapan pau pagani ka shlem IG kai kalaya rap shiboni ki khna school jong kani ka school hakum kani ka por basha khang ka school ngawa jing tip ken what platform kabangin ai kaban long free of cost kaban long benefit yaki khna but the parents as well kan long easy to use and easy to handle so I was advised to la don ba ajing mut yang abangan ekran bi Christopher de hang ta ken nga phone Christopher ndanga phone Christopher breda ka mensim ko bakulut iterwayong kum kata madam to nginya berkat de ong up jingjangan sa phone mga yefimo de kum tahi tenga ongi ipet pero ka bangalong man challenge kinong hikay jong kilong willing ne em marba ngimla bingin si ong ba yaki puli himapi sale himapi kade benda don bat ka guidance de na kinong hikay habingile no mangimtip kani ka jengkhang kan long si benai ne kan long artayo ne kan long kat no tang ba kan don continuity ken hakata kan don ka jeng beteng ha ka jeng puli
ke daga men sim ka bas ngore siang ada ngongo ikino hikaya kata jenglong lokloi ka jongki ken ado ba mengaruh ngadalong overwhelm bagi nong hikai ki pen create kita ki videos ki jongki bakin hikai ki subject ki batamai tangkom tahi ngala das ngoyo men CMT ko se phone tengok ko se pek kini ki videos no hikai ki lasan tang bakin le ban pen I kini ki long ne em bengin pha om kini ki jan ti ko se ru la kamen hado o de ki long kom ni te ga hang tai bi hadien bi ko se la ai ka kentien ka ba affirmative mo kabalong kabas scam bengila bengenya go ahead de jenga ngaya karena wat kino hikai tambah bakong saning kong yang oi Christopher ngin review shwa ki parents ki don ne am smartphone ki don access internet ne am malat kim don ru kemot ngin hab man chu wat de ki we ki lat ki we ki lenti pade ya hadien bengi pha de ka mas SMS ki mi ki kapa kan kumba kan dai po percent na ki don smartphone ki don internet connection ki don PC ki don badon laptop ru ki don badon tablet ru dai jong ken ti hang ta bangi sa yo ban sedang bangi yo men sim ki mi kapa ki don te hadin wa pi menda pi la ya jadi ne si school PE kalong ni ko mendoy na kum siap ka pa kum ka participation na kalian kina ban kalian ki la inong ikai kita kan ngimla banganya nujor baka classroom learning mo classroom learning ti kata kalong ka ka baya pher bak labak namar ka don ka communication kata ka jengya phaliu jengmut ka ba arliang mamla kamde kin ka batang shiliang ti henry hapdem jong kani ka jeng du pade kalalong ka jeng kerku ka kharau ha namar ba kinong hikai ru kalong ka jeng hikai ka bathama yaki bikin hapan boot kamde ka ka bakila jumlien hoi ka sok yaki bikin chu opet kini video lom tu bla pan kre lupa mo ba shu ai ki links ni ki henry tang ba ban long lakloi ban sha pet daki wei ki pet da ka no ka kom rum tip ki babun ki khelung le ki nang hapet ki mi ki pa ki noi kai ki haban nong comfortable ne ki haban sngur ki haban wengi kata ka jeng le ran che ti kata shwa ka long challenge ka bening kong ni ti ka e thom bengi bu re kum ki para nong hikai hi kum kita ki biaket ya ta ka lingkor ka long be yin wengi ki ta sharun ka thom jungi de ki khenna Nakaliang principal ka Pine Mount School ikong ikiding do ila panpaw lang ru ikijing mentoy jo kanika shram RG kai online hakani ka khep basha khang ki school namar ba kihna kisusyong hayen ke bapli ndai tang ba ki kimdan ka ek ban le ndai kimdan learning ka learning process kala stop no bat ka ni ka lockdown mo ti nang ta ti kinda hadian ba ki yo ekanika CR project ki sedang ni projects ki kumi ki spang ayo feedback na ki kumi paru ki buon ki bakamen bat ba ong kani ka baka school kale ka babaha ki kana namar lada ki syong hayeng ru ki yo ka learning ki yo ka jingnang start and mday ba ki shu syong banbi banum tip ka kot pasla hayeng from the safety of the home ki yo ban learn ki kana kini kali ke si school learning ke jong wakile maki ngi sutu ba ka paimon ko bun maki na school kamu karung boro kina kira banjo sim bentalut ne kidon ne kibala baro ki register kila ban simbenta dan iweru balat kidon hikai ki bale ki video kidon ki ba di homeworks kidon ba di projects different methods tang ba kidon hikai ki ba kamtam ki baret kina ki di video classes kum takai bajin suatu nama ni nado kelas 3 hado kelas 12 di participate kan Nakaliang ki kimi ki paj ki khna school kila panpaw ru bakani ka shram RG kai online ka long ka mentoy ba hukum kani ka por wala ki benyaw ka jing sha khang ki school namar kani ka ta hadu kata ki khna school namar ka jia dei ka ba mark mat hapreng ki noi kai ba ki khna school ka long ka badan kam e ha ka puli ka puthi negle junga ko ban ai khule saya ki jana sarkar ki la shimi ni ka lat ban wanra e ka jing hikai ikna mental lomba kini ki kor ki batmai hoi bros kata ngi yo iba kini ki mobile hi sono e-learning ki penun kam nam ta jing la kai games ni ta kina la long million bahai gitu rei ka jing ja kini ka lockdown kini because of COVID-19 re ki
kena bre ki ai bre begitu ki mobile ni tai ru kilaan pen kampen pro ya ki jumu berkat ke kadang dei ka sedang te ngasutu hi nomor begino hikai ru ka yakiru sendat bikin kelak rukom hikai bre pen kam begitu ki rukom mun ka sumpor ki begin sutu nomor ba kani kam semdei si bentana ka kurikulum juga school fi te ndai ngangit banang ni sekmat hi ba kinadon kinu ki rukom hikai kin nakalian juga school nakalian juga nung punya school kinu hikai kamtam bagiru kin pentibet ila dia bagi kena mata ti tibet hawan penuh kami mobile ndai ngatrai kinu hikai ti kandang simpor ki bakin poi hadu ka level baki ni kena ndai lai nang ta berate ngi ka yarap bahasibon ban kam bakin naik kedua ji sai ki ayu ki jingpule joki ndai hapakut pada te ngatrai banong men depend beta hakaniru kang kam long hi ketuga interaction ha kelas ru kadon kam nomor ba ukna lembaga ni kayu ulaban penun kam i ban search na kan net iki information iki jinun kam ni tai andre apa ikendu bre po kelas bre ikendu perlok be kren perlok be yo ya kren no ikai bre kaji kai bre kalon kumbai ya kino ki idea ki ayu makile improvised idea kadang ka jing mentoy bat ke jing duna ka jing mentoy ka long kum ha ka ne ka lockdown ki student ki miya ban le school the interaction bat ke teachers kim dot ki te kum da ka ne ka portal kila ban interact tamba ha ka ne ka CR project tang supen ki teachers ki UI notes ki UI notes ki students ki show. Let's say lada kinshim another step forward. Ban one hantu ban record ya ka explanation ban upload. Te kum kan lo kum ba ki hikai ha class ke. Fi tang UI notes hantu ki students can pay kan notes. Then become parent. Fi chupule da tang da kan notes. The haba government but see a project but the teachers lada kuat ban penhasishu kita when I lectures like explanation the in person the student looking seperti pada UI the teachers masuk apa itu hadu katno kanika CR school kalong sikia long safe lama kamu kalau ni dia ada sih nak perkat larang kibale ya ke CR school dia kalau gunu leakage kan lalu long mas laban syahak syai tapi laban cipta ini tidak halo kata ngi ngidon ke tim penetration testing team malah sih ngi try man hack ya ka website le jong lemangi hi dela dia bangin bakat vulnerability testing. Number one. Number two, there is no such data belum apa kanika website ini belum vulnerable to anything. Jadi kita tentang ki assignment, tentang kena and the teachers' teachings, which is definitely has to be secured. Tambah halal kan apa? Even di register ini kena ane. Every student, every teacher is being verified. Everybody who logs into a website, the IP address is locked. Okay, so because we have to follow certain cybercrime rules also when we build a platform like this. So we also, if you pay for website only, we under SSL 256K, 256. So which means that even our SSL is also encrypted. Everything is encrypted over here. Hello Kataru, if you log in, if you don't come OTP on the phone. They katu kalau very secure because they don't bakwa ban hack never let they really need a phone number to do that and to get that OTP also. So in order once they receive the OTP, then we know that this number is valid and it has gone somewhere. So then we can actually nilak ban lock way bermut ban let and kiro. Plus kalau kaniru ting should phone kibru yang okay nilak ban lock in. Well, lani yang mio OTP na however it is. They don't different verification process bagi dah le kalau we verify but they sisa kita ki kami ki kepan ki kod
Jadi halor katapat dari ki student, the last mode of verification kini kino hikai. They have to help verify, and if it is a teacher, the last mode of verification is the principal. So it's quite very much secure also in our platform.